Ta sa sisin pat mentagas ngi ngadan ni gaban peteng biang ini ke Jinghikai kabanga ai Ktien ka Akor ki Jinghiarpateng bad ke Ktien ke Blei. Nget ngayo ikat tukat ni ki bepet ya gani ka jingkren jonga katukat ni hajar bad ngayo iba kidan ru ki comments kiba ai alaga jong ke jing tho jong ki ba kidan ke jing snow ngu yo Blei namar kiyo jing shai na gani ka Jinghikai kabang kren bat nga ai ku Blei gitu kiba pet shisha kiba pelai jingmat bat kiba pentrai kam ya gani ka Ktien ke Blei namar ngikwa ban pen i shaga perthei ya ka jinglong kristan ke beshisha badai ke jinglong mensim ke badai bat baga jing im jingi kan penan burami utrai hagani ke perthei lada pipuli bahana ke Bible Blei ukwa ega jing im jingi ba kidan ki eki bangi ngisngo kumba kebiang yingi bat ngisngo kumba kamlelei hot kadai ka bamlelei tendrei kumba ong wafsul pol nga kinyano ya kita barok ibalang ka jing mento nga bangan yo kuris hagiwe Ktien ngalong ngihapan sacrifice pun ki ba kibamda don kam ka jing im jingi ki bangi hapan kiba ketapan ban ya ka jing syakri Blei bakadai ngi ban kinyano kita ban ino kita na kabenta ban pen pau syaga perthei ia kata ke jinglau mensemer kita ke jinglau kristan ke beshisha kenang baga perthei kan yo mengidai shisha gi khon jong Blei dimenta ke sngi ngan pen fi alor jong gane ke Jinghikai ke be debat ke Akor ke Jinghiarpateng bat ke Ktien Blei ngala keren haga Akor ke buram ke Ktien ke Thelej ngala keren ya ka Akor ke buram ke Jinghikai bat ke bam ke di bat menta ke sngi ngakwa katukat ni apa ini live hominid bangan penipat ya ka Akor ke buram hagaliang jong ke riam ke bet hagaliang jong ke riam ke bet pi lada pin pet bahaya ke riam ke bet kadai ke ba kam kerpang la dengan ong bet daga tagarukom nama Blei lada pin pet bahaya Blei uthau yo brio ubo yo adam ke emma ke pereden mawala da ki bobon ki brio ki ong ba ki shong lingkhoj apa ke pereden rei ngam nget ye kata namar ba nga tip ye gani go ye jing shisha bahaga perthei ke bakan jaman sim ka eden kadai ke bakan jaman sim ka bahang tu apa kim tip jing yap kim tip jing pang kim tip jing snosi kim tip jing kuslai shongang tu ki kamdan ru ke jing tip ye ga pop but dai na ta daw nda baki shong hapo ke peredem de bi shong lingkhoj Blei tap daga puram ke jao but hang tu apa kamdan shu kata ke jing perkhat ye ki ba kumbangi perkhat agani ke do ke jengi ke bementa te piyo iya din bau adam ke im ki mi no na ke eden kamut na ke tu ke buram jong Blei ke badana po ke pereden ki yo iya le de bagi lingkhoj but na ki yo iya le de bagi lingkhoj ki ka da ke dausla dautu slading dembor but piyo iba ndaki ka daw sliding dumber daw Blei wan ikiulap bakila jingai no Blei la nigla laptop yo Blei ki haba ka pop tunga jimbom ko ngo Blei bitar rei shoye ka ba un be no yeki na ka pereden upniap yo ukun jamrat walang imtip ukun jamrat rei upniap daw ukun jamrat but daga sni jong kitu gumrat upun kup yo adam keim ti abang keren ni riam ke bet ngakwa nganong fi nadu ke tu ke porhi u Blei u persyang ia ke ban ka yo brio ia ke jinglung khoj ke chao but laka no ia ke jingle ran ke jong brio dei de ke tu ke jan kup sne ke ba u Blei u ai yo adam kem ngaju ong ni gini Ktien abang keren ge jing seng ong ni igombo Blei open pong jan jacket sne yeki yo adam ke em ningkong aga Bible but ngayo iba u Blei
usngot ho igane ba ubrio mentau haban hagane ka pertei ka bapau but la penlong yu uba unsngot ho iga pop but ba unsngot ho iga jingle ran Blei sha yu uba pong de gijan but ban kai la de ti ka bamut ba ka jan ka nep ka bangi pong ka riam ka bet ka bangi kup kadai ka ba Blei ai hau brio ba la ban cover ban ka ban tap yala ga jong ka jingle ran ti pisngot ho aga tagarukom bagariam ga bet kadai kabapen pau yingi shaga perthei kabaka yaga jingle ranjingi bat kabapen pau mo ka expression ka pau shaba ka image jingi shabar ka pau hagadur ka jongariam ga bet ka jingi tinga kwa bangan pen fi nganum kren haga jingi dei bat ka kitab Leviticus lani kitu ki kitab ki jong Moses nganum kren ni gitu namangi don menta hakaya jongka neka balang bat ya jongka jing ai ga jong trai ni habban sngot ho ba barok ba tho ga testament ga brim ka de ga surngiu ya ga testament ga batmai but let's say la ngan kren nganom kren ga ba jaman sim namar nga wan ra ga ba jaman sim le gam dan jingmut kanika riam ga bet kanika dan jingmut namar riam ga bet ga testament ga brim ka kren kum ga jan kup ga badan ga testament brim ga kren japang ka hok ko jong Blei ga bo Blei aj ga jing im jingi la pi pet ba ga bible ki dan ki riam ga bet ki ling do ki kup ki tu ki mo ki tu ki riam ga bet baro ki dan ka jingmut ba ga jaman sim te nginum shim ye ga tagariam ga bet jongki bangin mangi mentangin phong kum ta ka tagade ga bakla re ni de ban tip bagariam ga bet ga dei ka ba mo ka ba Blei lo bo ingi bangin ka ye ga jingle ran ga jingi bat ka ba bot nang tagalong ba ki brio ki yo ingi shabar de gariam ga bet ga jingi bat de nang takadaw ngan puli fi yakane shwai ga bangin ya puli ngine ya chkhmat ban batai khndiat haga ji de ni gariam ga bet ngan puli fi na ka shithi ka ban kong ki korin kul nong go shipho na ga khat ka balai pu we ngaju snot nat ye ni ga khat na ma ni ga khat ka kulum lut ye ki bara habang kren ni ga bam ga di ye ga Ktien ga tlet ye ga riam ga bet ka kulum ha ga ni ga khat ga ba ong af supal ha ga shithi ga ban kong korin nong shipho khat balai pu we ong na markata lada pi bam ne lada pi di ne lada pile ero kamot lada pile ka ero le pi yaki ki baro yakaban pendan buram yo Blei nganget bakata ka dekhon kabanga puli fi menta kalakin thop lut yaki baro lagalong ha ka Ktien ga tlet lagalong ha ka bam ga di bat lagalong agariam ga bet ba uong hang ne lada pile le pi ki baro ya kaban penan buram yo Blei fi kataka dei kaba ngakwangan syukren hang ne namar ngakwa bangan pen iba Blei ngakren khamtam yangi gi priu gi ba Blei lo penim ki ba pila khat yo Blei ku pa jang pi ba penem bat ba kadur jang pi sha ka perthei galong ba ki priu gi tip ba pi de gi khon jang Blei ngakren shapi ba ladangi don kani ka jing snot ho aga jing mot chingi ngi don kani ka jing yo ga ka kom perkhat chingi ba ladangi le ye ki ngi le ye ka ban penan buram yo Blei nganget kata ga jing le kala biang ya kaban le iki baro lada pi bam pimbam ban penjak buram yo Blei kabamut pimbam biet kala ya dai fi nama pi bam ke jing bam ke de bu Blei kur khu pi bam ya kaban penan buram yo Blei lada pi kren pi khana pim kren ki Ktien ki ba penjak buram yo Blei kata kala ya dai fi ba pinum kren klumar lada pi riam pi bedro kani le ga yarapa bakariam ke bet jonga jong fi ke de ban penan buram yo Blei
Tingin ni pet ye gani gani ko par kat tu kat ni ki jingle ki ba la tho agani ka jing tho ko jong hap su pal ha ka jing dei ba riam ko bet kham tam ga ji dei ba ki kin thei ngayo i ba ye gi shin rang khlem da kran e ag riam ko bet re kham bol u kham kran e gi kin thei tinga kwa ngan da pen sha ye gani ko par ba philippines ngo tho ye ki kat tu kat ni ki nong rep fi de pipuli gani ko lanong ko ba khat wei jong ki sithi ko ban kong ki karen nagad khat ko ban kong ter u apostol Paul aba Ukraine hang ni u ong ya ki banget apa koren ba kidei ba kikentei kidei banda tap ya ke kli mo ba kikentei ke berduai la ni ke betul pa klem da tap mo ele ke kli ke penja buram no ya ke kli namar kalong kumjo kum bakalaki fi kenik ke an ke an lesingan bukum ni ke jing bu bet ke jawab supal haga ni ke balang ha korin ya ke jing tap kli igi kentei haba kini thula pala ni haba kin kren ni ke ktien ke jong Blei ngayo iba u kham kren hang ni haka shiti shiki korin namar ngayo iba kani ka bau kran ang ne shiti karen kadai ngayo isi ki bai pagi shiti ukram da tholo digne reu tho tang ni ga balang ka karen figi bening kong ngakwa ba pintep ngadon artli ki ba ngakwa ngan pen iyang ne nama teng nda bangi puli ga bible ngi shimi ga tu jing tho ngi shimi ga tu shiti ngi klam da tepar ga tu shiti tho ya no ha ka ba kum no go por hebrew gi bukum no bat ngi apply le ngi le lang ngi kata la ngi shim lang ngi kata ban penuan shengi pan mata fi hang ta bi ban snot ho abo bi pule bible makidon ki jing tho ki ba wa su pol tho ang ne o ki bu tho ang ne pa jing tho ko jong u ki be dei bat ki priu be dan tu jaka la fi pule ko me jing khwai trai kita ni buan ban bam, kia buat, kia di, aduk banda buat, kia bam aduk banda monda, kadang. Fi kata kaya day tangi ki badan koren, yangi kamdan jingmut kan, yangi wan si kajing kawai turangi mewan mandi dah kata kawan ke banda buat, nang ta bedengin ya bam aduk banda kadang, wai wan ai kepui pia po yung mani, mapin bam aduk banda kadang. Fi kitu ki dekat ke bau ong, hagi si ki koren banding kong nong besipo, pia ban snut ho ba bang Ukraine yak itu ki banget ki badan koren hagi tu kepor. Bakile kelumar ki bamu mero ipipiwan ji seng mdei ban pen baham mani kan menang kam seni nomor mo wei bam wei buat wei kum ta ter pi kamut manu tharai na pedang jingi minta balik si ji seng balik bam jing khoi turai ban buat ban pimio airu ban di wan nya do pinda buat wei ban ni ai wan nya pi ado pinda buat wei ban ai kepui pi do pinda kedang do pinda mod sip ko pom non male akum tangi ban mentale pon bagi penon kam ti wefa iba tang yo sngo baram yo sngo no tlet na tai wan wi class berit ngi di na ko ngano pi kan kam apply ke ngi ne fi hang ta pia ban sngo to gen ba ka pia ban sngo to ba kidan gi jing tho gi ba pol tho ko bai dei ba gi prio to por dia ka jing dei ba ka ni ru ngani thu pi balai ukren na do gan ne ga balang koren Kuren itu ke baba magi Blei tahu nang tahu kuren ya ke baba magi dok kenyamu pipin na puli ke ni bar ko wai pin snoto ya ke balang akorin ke dei ke balang ke bagi brio kiwan kide ke bam ong no dagi bagi Ktien kide ke riu pat ba riu madan kide ke ba im kelumar ki ba manik sot ki ba mani Blei tahu ki ba le lemer ki ba kilendom ki ba mo malong hadu mentaro dan hi gini ki ba kilendom ki kentai nang tadi ki yang aje seng tadi deng shu score ki mo ki lek lumar na mar ki warna ka tu ke background ke ba lemir ba namangam don porang ni bangan pen i ke jinglong jong ke balang korin ke ba polu let ke dei ke ba tam re wa support ula ban net ke dei ke balang ke ba mo ke ba don ha ke jaka ke ba ki rius pa ba
Kidai ki badana po kajan ke support penang tade ki rius pa bagi brio tama kidai ki bamna mo sa pisutu brio ndau rus pa ndaki he spa ki manik so ki le mer ki le klumar bat adinu pol le ko missionary ban job itu ki brio bat kami ke balang bat ndaki wan kini ki bangai nak tu ke balang ke ba im klumar tu ke por ki wan ji seng ki kene pi usakren wat ke tu om bit ke kan te bukan keren ji seng namar pin pe bang tu u yo i bakani ke klumar ki kene ban no yalam kia kini banlang prophet kia kini banlek kelumar kapalang keren gede ke kelumar gede ke syong sang kabau khonu syong khai ke keme da pipuleng ni ke bible hadu ba kala kelumar ke ni ke balang tang bakadang jing trai ke krau pal ke jong play namar play che trai ke jaka ke bagi briu ke lek kelumar namar gede ke jaka ke be play trai ke bor ke jing ajo mesim ke trai ke balang keren tinda bo kwa ban bu ye ke order lane ke jing bu bet ke jing sang wapsul pol uhap ban tho daga rukom ya rukom bam ya rukom mo rukom bam rukom di adu ba rukom wan jiseng udah ai daga oda ga be ba u ai ki kinte om pide bin tap khle bale om pide bin tap khle ka daw ga dai ba ni ga balang ha korin ga dai ga ba mi ibriu ga le om ta le le mer ki lendom ba le klumar te ki hap man tabe ka khle pide na ta daw ga kwa nong fi u Blei la bo yo snyo aga kantei baga khli janga kantei ga dei snyo janga kantei de ga buram pide vinte pe ga ta ba snyo janga kantei de ga buram pikin ma ga ka kantei ga bawan chu jisu kanyat do nyu khli janga ka ba mot ka buram janga baro kanyat ki ja chau trai na ga ta ga daw u nyu khli jong ki kantei u de ga buram yaki kamut la dakala dan usnyo ubabiang kli juga kala dega buram meka handai kini ki badan korin kidan ki bakino taban penbiang ngene upha tap kli tibiso kho ye jinglong jong ka jaka bagi priyo ka tu jaka ki long kumto kile klumar nang tade ngan pen i fisa ka baar nang manginia poi siya jing hikai siso ka baar ka bangayo i hang ni kalong le kumakalong mangin ta ang ni ari India kidan ki jaka pindalet shedkhar pindalet hayang samru ki kentei kitab e kakli kinawan mi hakamra shongkai haki rangba priyoru kitab e kakli kinale chije sengru kitab e kakli te kai ka bangamut ban ong hang ni kalong fi da filet ya jaka ka bakalong kumto kadai ka custom kadai ka rukom jongki bikin tap kli tenai let persyagannya kata lada fi hap let yang tu tetap e kakli dan ki jaka apat bagi priyo kim tap kli tibi sulit pen bori ki priyo bikin tap kli sim nang ni korin long bakat wei dengan ong pi kidan ki jaka ki ba ki priyo ki mlek lumar wan jisang Blei pen sleki Blei pen dabe ki de bor wala lagi klem tap kli uyas ngau ki jing duai chongki kata ka de ka ba ngaku anganong fi ka ba dengkong ka balang korin ki de ba klumar uphat tap kli kabar kidan ki jakaru ki balong ke custom ke rukom jong ki priyo bat ka balai ke bangan ajing mot ifinang ni kalong kham tame ki kentei lada jaba pis ngau baka jing tip lam jong pi kamsha pis ngau kwa ban tap kli tap ken mlelei oi ban persyai kata tiki wei pat ki bam ngau dei bagin tap kli ki biang ki dan jinget ki biang bau Blei ki buram yo Blei do snyo jong ki ubadong ka buram ki yang khamat jong Blei ka tap ka buram jong Blei ki kam dadan kamero te hang ta bia ban sngo tho ba hagani ga ya ga jungi ga pamenta ka banung kong ka badai ga long ka jitip lam jungi lada ka jitip lam jo pi kam lei lei ngakwa ba pin le ka ta daga jingai nang ta de ngan pen i fi ya kani
Tangini pulih bat ngana gani ke Ktien ke jong Blei. Iya ke siti ke jong Paul Shaw Timothy. Uang kumni ke benengkong Timothy ke lanang ke ba ar ke dekat ke ba kendai uang kumni. Ke siti ke benengkong Timothy ke lanang ke ba ar ke dekat ke ba kendai gong. Kumjo ru baki kenthe ken penitenat yalade aga jankop badan akor. Lembat ke jing shida bat ke jing sngau adakar daga jing tansnyo lane daga ksiar lane dagi paila lane daga jankop kabakodon rei kabadeke ni ki kenthe ki bapen pau ki lo rublei daga jing le ba to ngakwa ngine pet parang ni ba kidon ki priu ki baong ba ki kenthe kimlong ban ne kamlo ong ne ki ban phong dagi jan penitana dagi jankop badana kor nang ta daga bat daga jing tansnyo lani daga ksiar lani dagi paila lani dagi jankop bakodor rei ga dai ke ni kin the pa gi jlo replay dagi jing le ba fi la da fi puli ga ni kamot da fi shimbe ga ni ba nong ba ki kin the ki dai ban penitana ila de dagi jankop badana kor kata ga dai badon kam ban phong gi jan gi badon akor badon buram kata ga dai badon kam uang hang ni daga jing tansnyo to ngine kran ni kata tarai ki kenthe kimlong tansnyo iran jan me kam to ne kam no nang ta de kimbet ong ne daga ksiar ne de ki paila ne de ki jan ko kolor kamot ki kenthe kimlong man tansnyo kimlong man deng ksiar kimlong man deng paila kimlong mo ki kimdon kimde ban phong ki jan ko ki kolor fi ngakwa ba fitness ngo tho ba ya gane kani ka ba ukran hang ni uong harum ka ba dei ke ni ki kin the ki ba pen pau ki jilo rublei de ki jing le ba kani ka de khat pi hap ban ngo tho ba ya ka ba yo fi po shi ki jing le niam ma yo pi po shi ki jing le niam ka de ka ba bakla ka fi la da fi deng siar na pim deng la pi deng paila na pim deng kam don jing mat ngani thu fi kani kabangan shuong shikin tian ni fi ki ba yo sngo ska ba mo ba yo pi sngo tho bakla kani hang ni kadai ka ba uong ye ki kin thei baki dei ban penitanat ili ki jankop ki badan buram ki badan ako kata tinga sngo tanat kata bat haba ukrani ke jingdeng siar ke jingdeng pailai ke jingdeng ki jankop ki badan ako ki badan mut ki ba kodor fi ukran ya ka jing im jogi kin thei baki dei panum riam banum bet dakata ga jing thumu ban mo dakata ga jing thumu ban tan ya ga attention shaki fi what le riam bagi brugin pet lo di fina kli ga jan da fi don ya ga ta ka intention pila bakla kala ban poi shaka popro gota hanrei ka jingdeng siar jong pi ka dei ka jing sotanat ba pin pinitanat ila de ka jingdeng paila ka dei ka jing sotanat ba pin long matching ya ga riam go bet bat ka jan kup ki badon ki bakodor ka dei ka jing sotanat ban riam ban bet kam dei setia ka ba fi tan ya ka ya ki ba pin mo ban draw ya ga attention shaladi kata ka ba bakla namar ngala pani fi tu ga khat ka ba shi ki karan ba nikol na mashpo ga khat ka ba lai poi ong la da pile ki bro le ki bro i ka ban plan bro me Blei ka ban ai ba ka ta ga riam jong pi ka ba riam kan dei ga ba reflect na ka ban tau trai ba pi dei ki khon jo Blei pani tana de la de mo pi riam ba pi pani tana de la de am dei stia ba pen wan ram ga jing pen shoi ba ki briu ken sharp pen shoi
nama ke jing riam jong pi ke bala palat ke ba tanut chipi bat ke bagi brio bro ke pe chipi bat kawan se ke jing pen shoy he ke brio ke ta ke bakla ngakwang anong fi kamlong ka ba persya ba pindeng servi ngan pen I fi nang ni nama phim de ban pule tang ko ge khot pia ban pule ru sadaki we pat ki khot na ga bible kumlo gi brio jong Blei ki kren na ga je de bat kriam ga bet tongan pule shti ban ko petros ko nang ko balai sngap ngan pule na ga khot ka ba kat no ga khot ka balai wong kum ne ki ba ka jing pen I ba ha jong ki to ai ba kan long tang ka ba shabar fi kaman what I bagani ke jing pen itnat jong pi kanom long tang ka ba shabar kaman riam te mawali I bagatakan long tang shabar balai wong kumno wong what I kan long tang ka ta ka ba shabar ka jong ka batan snyo ka ba deng jing deng siar lani ka ba kup ki jan kup ni to I bagan long tau briu bari jong ka donot I ka jing pen I ba ka bom sep ka jong ka men sim jamnot ka ba jajar ka balong hakmat ublai ka ba kodor vi hang ta pin sa suto ba wong what I bagariam ka bet jong pi ka long tang ka ta riam Mday tang ba pin si riam ba pin itanat iga jinglang kristan jopi ka riam ka bet jopi ka kadai lada pi riam wat ai ka long tang ka riam re ai ka ta ga jing pen iba jopi ka long ha ka jinglang man siam jopi so brio bu support jopi tau brio beri jong ka donot fi ang ni fi wong mday tang haba ong kanom long tang gamot mday tang ka tali gamot ya ka ni fi le ta mday tang ka ni fi hang ta fi susu ba wong mday tang ka ba shabar kamot ya ka ni ka ba shabar pila ble okay mo shubu menta fi airong ga yi nga mo pila airong ga ba shabar ngong lada pila airong ga ba shabar mday tang chen ni shabar airong ro hapo te kamot fi susu shabar mday ben pendam no ni penwing no ben penjabo no andre pila airong ga ba shabar sa airong lang macam po dia mday tang shabar ay lang hapo kata ga language ka banganget peace no toy kata o pitras ni wong mday tang ka ba shabar andre penitenat u shapoge shabar pila penitenat ia ga snyo pila than pila penitenat shabar pila penitenat le si khendiat I make up nang tama pila penitenat nang ta khendiat ke deng ke kup ke ksiar ke jan ke nak penitenat pila penitenat to wal ia magi don ibu pergi bis penitenat tang shabar le je seng penitenat tang iladi ka jinglang ting emba ka bamlang ka ta te ka bakla kan penitenat shabar penitenat na pet ka Ktien ga bami na pipal ka bamlang kajing im jo pi bamalang si pa ka bamlang kata ka jipin itna ta kala bakla nama kata ta kala tang shaban rela da ka jipin itna jo pi ka ba shabar kala itna penitenat ro shapo ka inda ka jinglang jing im babar ka jingdam non nama da kata ka jingpin iba ka bam sep ka ba bible kong kata ka jing mo kata ka jingpin iba ka bam sep ka jong ka mensim bajam not ba jajar ka balang khamat ublai ka ba kodor fi wang ai andre to ai ba ka nong tau briu bari jong ka dot not kamot kata ka jing kapat ka jong pi ka pila don ka jing Blei ka badana po jong pi ai kata kan pen mi ya ka jing laman siam ka badai larang ka kren le ni wang ha ka jing pen itma ka jing pen iba ka bom sep fite Blei wang ka jing pen iba ka bom sep larang ka kren ni ha ka Ktien ka si jangi ka man kidan ki bangi pen itanat bangi ka sep no pita me ka bro si sngi pi shong de ki ta yet tang si bet me kala khoyam hinawana yang pilap sa no kala sab ko harga jipin itanar ka bahapo kadai ka basi ka bam chukot na ka daw nga kwa nga nong fi ga par nai da perkan banong pitang si igi ber beriam bet piong kini tigala persya tin job Blei na ta ki klem tap e ka klip yung kini ki ublem priang ki uli le kom ta nga kwa ba pinyo ishay ka Ktien ka job Blei but ngan ong biang sa jisien kanu ka ba pile lagariam ka bet ka bam ka di Ktien ka tele ka jinglang jingim ai ba ka ai bara ka bangile kan pendan buram yo Blei kata ka dei ka ba kraw palat kata kan ka dei ka bang kwa bangan penkut da kata Bala file ga jingim jo fi shakri Blei bi ala pikran fi tuai priyo bi slok fi le ke ru pi shong ka kali ka barem na ka baktat ne pi shong ka yeng ka ba he na ka barit ne pi le ke ru le ya ka ban penan buram
yo Blei aga jing em chopi nganget kat takala yarap fi tatang ini lek lang ini tuai ini ke por bat pi bau Blei na aga jing start ba pinang ban pentrai kami ke Ktien ke jong Blei kat kum ke jing sngot ho be shai na ke Ktien ke jong Blei tang ini tuai ku tuai aga ni ke por Blei nge tuai na ke bentang ni ke jing hikai ba kanan ke jing shai kanan ke jing sngot ho ba ke jing shakri Blei ke jingi kanam long ko patang ke jing le jingi kim le tang ke jing le hari ke dei ke ba support jong ke jing amen se ma ke jing het ba ke ek bangile habar to tuai kan dei ke penan buram ya ke keteng ke jame nganget meni buram na ke ne ke jing kran ke janga ha ke keteng ke dong chi sung tuai amen tu Blei ko khui fi ko Blei shibon